Aka Arpenrutrik Ujulai Arajar Arpsan Sachisin Pat Kawas Up Group Yarab Deki Haka Kelamat Pakdan Kamye Kalayo Banteng Yaki Kam Leisnei Jongka Dak Bahir Shakasinang Menri Umsning Kabajengai Kamba 10 km Liye Ngabahir Rembang Nakamenta Balik Yarab Yakalengi Ingkong Di Shadabat Kilengkoi Kalengi Bamat Padang Pedeng Kajing Kabakrau Hadu kata-kata Yakaba kakan layok boleh jengok sitiyo mensha bat hakani kesengipat lara aki marbam kitiar lengkap senyang kejeng kesan bat amsiam yakati kelonggieng kaba dan pedeng jing kejeng jenjah ai dan lengkap hakati kesengi daki nanglam senang kelongmi samla bat tu keni dekat jong keni kakan jengla jong keni kan ban poi sakti senang kadai lang bau senyang jang ki dekat ki jungka bat kumju ki parado parasnam ki bomdei ru ki dekat rei ki baju yai kersan yakani kan nakpor sakpor hakini ki kam dei snei bat keni ke yeng dan pedeng ke jing ke jinjar balisi kadang dan kam susu sibun ki jingeram pumta kilo parado parasnam ki badan kemesim saulam kila ban lek sakate kalongye tiap lagi para kado ingin mendung ini mendung ayo ini besar badan hati dengan kejikang ilu asyik bantia ini ru banyara ban kerjaan iru imlam kita ya bon separangi dan setengah setengah ketai ingin dan ken mensendang lani kini lani ki mama dan tang kini ki kong gensi lani ki kun ka jongi dan menu balak banyara namar barang ilung kita keduk sedang isu tengah kaman tinggal angu iu belai akan kastem mau belai lu pengendu yang ni mati badan mensiam bani no senyang lam ini sembilan ai keting terkoi pinang yo kamen siam kapapin snolam ni ki weiru om tang ni kabahing masam jungi mau belai nang terkoi kan dia jumpi ki kami ki jumpi tongidon ha kena kasenang menri umsning mentang kasengi ka 23 Julai arajar opsan hakene kaya longyeng join kong di shadap bai ba kilengkoi niwan jungo yakene longyeng sai sin pat mentang kasengi hadien ba ngalai apo YouTube lang ba ka jungwan jong ki samla po ka lama jong sang HYC right ya ma circle ba menri unit kalau ka jingye ba kene longyeng kay kendo mentang kasengi lawan ban no senyang komsimenta ke jingerap bat amsiam ya kene kalongyeng kabadan syaf ding ke jingduk ke jingkedu ke jinge namar bapa june ke yeng don ke jingpang ke jingstom ba umla suban ki ban litri rekta bat I kurem ru dang yo iklongret batang stayo utamenta te kidan syaf ding ke jinge ke jingjingja te hakerteng jong ka WhatsApp group yarap ki hak klemat bakdan kami niwan ban kinier ti jingrap ya ki parado personam ki beran hak nek sendang bedeng kane ka jing bakimat te kum ka kinhon I ai khoble yek samla jong sang HYC ki belakan power thai badai lemban jong ki ba ngilayo ya kane ka jing tip bat ngilayo banwan sakane kalong yeng mentang sngi tengibo ka jing karpat ya ki wipat ki parado personam ki badan ka masim solam bakin subaha banwan sakane kalong yeng ka ba dangdan kam susu subon ki jing erap bat kinu bakwa ban wan sekini kalau yang bapak ikini video pila ban inbox ini ngan ai phone number jeng rang ba senang bat sama jeng nasional ba pila ban poi sakini kalau yang tang ni tin bakhendial ai ko bele yo bro ki khot jungi ki ba ya kersan yu senyang na klep sedang jong ka prih nyo trap ya ki nong ilam senang du irang ba senang sekretari senang presiden jong ka VDP nang ta I presiden jong ka HYC right ya mga circle bat kilo kemi ki badan lang hakni kesengi ban pensengan ya kani ke jengwan jengi mentak kesengi tang ni tin bak liat khule shibo nakaliang jonga ngayang hakakerteng jong senong ngam dan iye ndrei tang ka jing songo ngasukwa ban penpau tang ka jing songo bublei nang terku nak benta jong pi sar karteng bat nak benta WhatsApp group jong pi kiba yadan lang haka group haka kenhun ke jong pi kiba laya no senyang lem
na ka banta haki babun ki long yeng ki bamat ya ka bakum kan ni jing e ki badan ha kari kasi ka ba ki jongi na ka wei ka long yeng sa ka wei ka long yeng na ka wei ka snong sa ka wei ka snong na ka wei ka jaka sa ka wei ka jaka phiju lek ban ai ka jing yaram te bat nga song ru ban ai khublei kerpang e ye ki perlok ki jong phi ki bedan ha ka ju whatsapp group ki balaya no senyang lem ki bomla ban ya wan na ka ne ka step ka bamanta ban ya don rengkat bat ni kum ka snong rengkat bat ka ne ka yeng rengkat bat phisa nrei ki bala no senyang hai ki bangimla ban yo i ka dur khmat ki jong phi nrei na ka liang jong ka snong ni ai khublei na ka banta jong phi ru kumju khublei na kar khu bat kini ki ai ki jingla ki jong phi lada kam dan ki jing kan tu no po do nut ki jong phi phinom la ban le ai phinom don hiru ya kan ne ka mensim ni ju ya keren na kapor sa kapor na ka banta jong kan ne ka long yeng ba na ka liang jong ka palang ru chaiwan na ka liang ka snong ka pat la ban le ai rei na ka liang jong ki para nong song snong ki para banget ki long kemi ki long pa ki badan po snong ni juwan na kapor sa kapor ban ya solam rei ki babun ki banta ngimla ladangi phai si ki long yeng ki long sam ki jongi apo snong po thau ki babun ba ki ba mat ya ka bakum kan ni jing e tengi so ru ban pen pau ka long ba ngimla ban le ya kata rei hai bor ibarit ibor iba ngila persang ban le te khublei sibun e ya kan ka por ka bangidan hang neru kalong kum kan nuksa sa ki wei ki ba yo i lang ba kan ka YouTube channel ka ba ki ba yo i te kinang yo ya ka mensim ban ailam ka ketika mon ka ketika diang ban yarap lem ya kan ka long yeng ka bamat ya kan ka jing e ki bamat ya ka jing duk ka jing kerdu apa dang ka jing pang pa mla su ban terei ban kata di ka bon teli ki benai ba imla su ban khi na ka jing thia ini kerpat ya kinu ki ba yo i lamba jong ni YouTube channel ru kin ki badan ka mensim ka badan ka jing kentu kin sob ha ban no nyang lem lani ban yarap lem lamba jong sar karpeng ka ba mai don ki number phone jongi ila ban ya kontak badi ila ban phone bat ban pen poi sa ka shen ki long yeng lani ka snong ka jongi hang ni po menri busne Ublay unang ikar khu ya phi ni kum kino song hang ne ngilong kiba kerdu hagayo ka kot ting la pan kot dei don kilong ging kiba ai ya ka jing rap ya ki don ki bomla te don ki bawan dang ban bu tang ka jing duai te ai kublei ru i rong ba snong ibala koloi ya ka ban sim ka tiga diang ka mon na ka ban tajong i mana ki por baro tenga ingo ai kublei iba ebar hilang ba jong ne por ba kalong kumni nakaway ka seng kila banwan namar had sisin bangalawan ya ka banjingo ya i bangan bisit e kalong ning i ngadap de jing kemen ngadap de jing ngaukhia na mentai ni iba namar ba idon apa deng jing sitam ti ong bu tang jing dua ya suka pinmi ong kumta te ngadap de jing kemen to bleu no ker khu ya pi ya kan wi long sem jong pi ba pinang la ban trei sakman ban pin la ban de ya kan whatsapp ba mangiru nang ne ladangi don kum kono la ban ya ka no senyang lem ya i kum ba pile ma pi ade ka lat ka kabuk siar ka bangi yo deng ba jong kan ka por ka bogador ka ba klempoi perkhat ba ini is we na i paralong kumi jonga iwan ban khot hande ka dap de jing kemen ka kraw to ubleun ka khuna phi na ka jing ka sem jo phi ba na ka group jong phi barok ka we mo ba de pinang la de tang kum tai ngam don kentin ban ong phi ublei sibun e nagalang jungi kum kaseng ka ai wag ni suba pen pau ji sha nagalang jungi ila pen pau kum tu ka ai ba ni sukmen ba nagalang jong kabri nyutrat dia keleng bang i ba ka kadon kata ka mensim ban ya kan tenrong lem nam tari pardo pas nam isu ban ai ka kubur ka ba bahatam bat ka jing kubule ka kerpang i ba stai sing ka jing le jupi kalau ka nuksa ya ki we pat ki pardo pas nam jungi nagalang jang jungi kum kaseng i pen pau tang kuwe ba jing sha nagalang jungi kum kiseng balang ila persang hi ban le ka bahatam tang ba pan chani athan ni kum kaseng rungim la mar ba ka jing yar ka jong kabri nyutrap ban le ban le ba hangim la ni so bat pen pau jing sungu liang jung phi ba ki ba ki don kita mensim ba ba kli nam ta ki badan kam sha jing arab te aso ban pen pau tang kuwe ba
Ani sikmat kai ka pile ngi smuk ba dei ka ban ka nuksa ka ba hatam tengi kermen leng ba ka ka senjam ka ba sim ma pi ka dei ka nuksa ya ki we pat pa do pas nam jongi bat asuru ban ai kule ya ka tim jong pi ba ka we hi wat ki bum don lang ne por ya ka lang jongi kum ka seng bat ka ju por ngal dei ru nang lam jong ka ki samlah ne ka snong am don ni ban ai pi ai tak ka jing ka ku kerdo ban lang bi ka sem jong pi ni lawan lang sine ba pinyo ya ka met ka ko ba khia ba pinang don ru ka ta ka ban sim ban syakri nam tagari bakajai benriu hi bat khamtam ya hakum kan ka saw kasian ma phi la ya don mentalem bat boleh sibun ba ya ka ying sem pi ber wei bat kerpang nam ta ka tim ngujung pi ka ni ka we ka bolong ka commission ka kraw ngan nong ba apa ka ka yang jong iba ka ba iyo benwan ban kersan lem ha ka beti ban ai kini ki jing rap ni khaw bat ki tiar ki jong dat kampo jong ni ka yi te ketika we ke kersan ka ba kong santam na kamta ka jong ngi ki bro kerpang na kamta jong ni yeng ka ba ki dam kam to ku ke po te ne liang jong ang so ai tang ke ku blai sibun na kamta jong pi na kamta ka tim ke jong pi baro ko we ka ba pi na yo e kom sim ku blai nang su pi kom sim jong jing kamen na kamta bani tre ku mo pi pan sngon sedang ba piju ya nak wika cekah suku wika cekah apa jongka ri kasib i jongi ban le kini ka kam ka hatam tu boleh ungker kui pi boleh nyerap ebor nak kita jongpi ma ai kamet ka besat tu klan ha ka pin ngla ban trei ban pendap ing ki kam kum pi pidan ki jeki kum ka kin hun ka khat bat wer yak prado personam bokle ban karsan ya ki kam ni snei ki jongka ban knia ki ti jingrap shiki wei pat kilong yeng ba mat ya ki jing e ki ba fer ba phila ban karsan da ba kokul pi honi number phone khandai phra riu la khandai live phra not nyo hun rio kum juru la da don kinu nuk prado personam bi bokwa ban le chikne kalong yeng phila ban inbox ngi in ai phone number jang kinang lam snang ba phila ban poi shakti kalong yeng